Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka Sinod College Shillong hakajing rakhi ya ka 57th Foundation Day. Kabalalong hakashitarik unaitung arajar arpuar kalapun kuburam da kabaai baibam ya kisamla puli kibalapas baha haka examen jong usnem arajar arpuwe balapun long da ka school ba Northeastern Hill University Shillong. Hagajuk asngi kibor penya jong college kilapun kuburam ru ya kinohikai kibala ai jing syakri kabala arpusan snem kenti ban besai ya ki umpo lew jing start syaki samla ki bapuli hakani ka college ki bawan na ki snong bat ki thain ba pair ka jalla bat kumjuru na bar jong ka jalla hagani kasngi la sakhi lang da MP ka Rajya Sabha u Dr. WR Kharluki u balalong kum kongsan rengkat ka jingidon lang jong u MLA ka nongpo constituency u ba Meral Bonds em u balalong kum sembut kongsan bat kiwei